HKR terik naitung arajar arpoar, ki sordar berki sekretari jong ki khatpra teliki shnong. Ki berdairu ki nongkit kam, bat ki dekhot jong ka senjuk nong sencar shnong, langdong dai area. Daka jing pomanse ki ha banyami rengkat ki mokhiu, ki ternem, ban maramot e kesurok, na mokalon shalangdong dai. Namar ka jing pom lungshu banyai ki kali, ban kit iki marba mardi, bat ki nong leit nongwan. Shua ketika sengi bakinyami menteri bormet, kinoyalam ketika senjuk, kilaha ban lumpisa sanpo tengka na kawe kalong ying, na kamata ban siu, ya kapu shilum, kaba kila pentre ban maramot ya ketika surok. Nalor kata ki Mahindra pick up bayara ban penkit mauru, kim shem lashim na kabainong, Henry kila syuera ban penkit e. Kaba itanat kalong bahadin melapan hab ikimau, uwe pa uwe kila 3 minute top kum ki dikiu, da kabara ikimau hakikti, kadba ki weipat kinakpu kandau, ban bom ikimau, da ki ternam ban siang ya ketika surok. Habaya kran berkiti ginong sencar senong, kilapan pau ya kajing sengsi berkajing sengkia kabajur, ya kinomi kemat, namar lasan pos nam hadu menta, kajing kular jengki man kapor election, kam syam la urlong satya. To menta ngine sengap ya ke bakite ginong sencar senong kinan ban ong. Ke ikum ki nonya kali habang ipe ya keserok ki sangsot bat ni snya ba undan kemi dan pasyu namar ba ka jing stiu jong keserok teng bun sim ikum ki no kamai nyimla syu ban yai ban yang kum ke kali bun sim ki takut lenti bat kum ta ka jing tu jong kum ki nonya kali kalong ke bakrau te teng ka por bla por sin le kum ma ki benai keserok kalong ke basyu ba kita ke kali ke du tiar kita da ipo hajar da hajing sisa ni legal isi ni le tang ki lai hajar so hajar sen le tang ba bensi haba indon ka srok te ni habya de ke ni te hak jiya inti jongi te ni shambun ki e haba ni pe ke ne srok khamtam ki no ma jongi tim simla penjab ki e ba ki kila pular kena kaleng jong atum nongnya jong ke kali ngasiok men ban ngasiok ba ngasiok jing ai ngero ta ki rirong ba jong kasong ha ka ba magi kila chimkia na guta jongi ki nolai nongwan te teng ha ka jim jongi kum nongnya kali bunsin ni sakut tengenti te din tagadau akum kene ka por haba maki yo I ba kita kene srop na kaleng jongaro kun nya kali ngalawan mi ban kirap ban kit kene kimau ban pensiang ni slop nang ba kalong ka jingsuk ini kum ki driver wan khai chane te kita ki sensar ki sing ki masih akum ta ter bun ki jak khai chane namar ngilong ki bareng kunta bisa yuan sane ndrai ha kapor tulang ki wan sane ndrai por yur pat ki wan syu dana kata kadau na kaliang jongi ni ha perkatha ni ha perkatani ba kajinjot ka surok kadang jot nang jot to blesipun na kaliang jongi kum ki rorong ba jong kane kadong nong tricep ni kebetulan hapo lang nong dai area te ngi don ke jinsio kia ke bakrau na benta ban yu iya kane ka surok nomar kane ka surok na duki benai april benai mei terter te kala long ka ba asniu hadu kata te na kaleng jong kane ka dong ke jongi ngi don kam jur ya kane ka surok nomar na lang dai shareng do ngi haban yait man la ka sngi te lada yait man la ka sngi kane ka surok ka sniu te haba ka sniu umud ba na kaleng jong ki rirang ba ngila don kata kajing ya prijing mut ba kumno ngin le kani ka surok ha kajing ya lam jong kani ka sinjuk jong kinong sensyar chnong kila don kajing ya ai men sim ban maramot lo ya kani ka surok da ka ba ki kilat hau sibun kilat kiliti te kawai ka lat da ka ba ki pan donation sanpu tengka na kawai ka longyeng na baro ki khat li chnong ke badon hapo jong kane ke area te ngila ya sei ya kata kasan ka si yeng bat ngila penmi si kapon bat ban yarap na ka benta ban lumi ki mau bat kadon ru kawai ke GCB ka ba
menteri hakane ka sni ni hap siu yaka de hakane ka de nakata ka benta ka ba ngi don kata ka jing angnut ba tang ban shu like melu melabel like kiu shate sherengdo ni haban maramot teng yakane ka surok namar nagleng jungi kum ki rang ba jong ni ka dong ba ngi akmi yakata ka jing yarap na ka sorkar kashu sakutang hakajing kular handre hadu mentaro kata ka jing kular ka jong ki klempoi sheno handre kani ka dong ka jong ka shu isra kumni si kumni mat ka wei ka jing kerpat nagleng jungi kum nang ni na ka dong lang dong dai katai ka surok ka ba kilometer steng ban nakaliang jong ka sorkar kala ai sanction ya katai ka surok ban siangrong hadu mokulon re hadu menta auto kontraktor klem treisho bar ka shui khongreng kumto hi te nakaliang jongi kadong nong trisep ni ere lang dong dai ni karpat sya ka bor jong ka sorkar singam haba kin simkya ban le ai nang menta auto kontraktor ban pentreno ya ka surok nang ban long kaching yarap nam ta kadong ka jongi nang ne ha ere lang dong dai te kata kadai ka jing kerpat pakai jin tempau na kaliang jong kum oi na ki urang ba jong ni kato Dap diskusi adu kata-kata khususin ba ngakaliang jung ikum ki nong trai ere ki badan hapo kathat di snong te ngila pha ino nikmat sampus na menta rei umdon uweru banut bantun bha ya kene surok badon tang ru ku tarsteng te nang ne sikmat jing kerpat jongi amar ka election kalajan barkane katia muruk kalak jengkut artat hi hakne kapo te nang mas kino ki amat ki bawan syakne ka ere ane ka dong thang jeng kapo nang sama ihap sim da ka dor lom kum ta ka ngim sha shu ban wan la wan ru jar hara ere ka dong thang